Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mawsyntelang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Hadien shi sngi ba ki nongïalam jong ka Raid Sohkhwai ki la leit sha Lawkyntang jong ka kur Syrling ban pynshisha ïa ka jinglong trai ka kur Syrling bad ka jinglong lyngdoh hapoh ka Raid Sohkhwai, u Bah Special Lyngdoh Sylliang uba la shah kynnoh ba u la kam jubor ïa ka jinglong lyngdoh hapoh ka Raid u la mih shakhmat ban pynshai paidbah bad kam ruh ba u don ki kot ki sla kiba biang ban pynshisha ïa ka jinglong lyngdoh jong u hapoh ka Raid Sohkhwai. Ha ka jingkren bad ki lad pathai khubor ha ka 27 tarik u Ïaïong 2024, ryngkat ka jingsakhi lang jong u Doloi ka Raid Sohkhwai, Bah Dolin Tymban, u Pator u Bah Ston Nongkym, na ka liang jong u Bah Special u la ong ba ka jingkynnoh jong u Bah Phidis Syrling ka long kabym shisha namar ba u don ïa ki kot ki sla ba la pynkup bor da ka Khasi Hills Autonomous District Council bad kumjuh ruh ïa ka sanad kaba la ai da ka ophis jong u Sordar ka Nongpoh Sirdarship Elaka. Shuh shuh la kynnoh ruh ba u Bah Phidis Syrling um dei satia na ka jait Syrling, hynrei u dei na ka jait Nongtri bad na ka liang jong ka ïing bishar ruh ka la pynrem ïa ka jingkam jong u. Kwah ban pynshai paidbah halor katu ka jingmih khubor mynhynnin ka sngi, ïa kaba u Phidis u kynnoh ïa nga ba nga long tang u lyngdoh uba shu kam. Hynrei kam dei ba ngan shu kam lyngba ki kot ki sla ba nga la ïoh na ka District Council bad na u Sordar jong ka Elaka Nongpoh. Ki kot ki sla ki don bad nga, te kita halor kine ka nongrim ba nga hi nga la long u lyngdoh baroh shi katta ba trei hapoh kane ka Raid Sohkhwai. Te ha kano nongrim ba une u Phidis Syrling u kam ha lade kum u lyngdoh, nga don ha ka jinglyngngoh. Bad balei u shu kam kumta haba ka kot ka sla nga lei nga la don. Bad la pynrem ruh ïa u, u la dep pynrem napoh ka High Court ruh ba ma u um dei na ka jait Syrling, ma ki ki dei na ka jait Nongtri. Te haba ki dei jait Nongtri kumta ka High Court ka la condemn ïa kata ka jingkam jong ki kum kita ki lyngdoh. Te namar kata ka District Council ruh kam banse ban kohnguh ïa ka hukum jong ka High Court bad ka la ai biang ïa nga ka order naduh kata ka 4 tarik u December 2018 nga la long u lyngdoh jong ka Raid Sohkhwai. Bad ka sanad na u Sordar ka Elaka Nongpoh ruh nga la dep ïoh hadien ba la ïoh ka sanad bad ka appointment na kata ka District Council. Te tang kane kaba nga kwah pynshai paidbah ïa halor kata ka khubor kaba la mih kaba u Phidis u la ai ha ka media. Ma ngi dei ki khun binong bishon na ka jait kur Sylliang kiba shong ba sah ha katu ka nongrim Sohkhwai ba ki ong, kaba bym don shuh mynta naduh ka por ba la wan ka khlam kam don shuh, ki la phet noh shane ka shnong Sohkhwai ba mynta. Te katu ka khlaw ka dei ka Lawkñia, ka Lawkyntang. Ha u snem 98, 99, 90, lai snem nga la ai ha ka social forestry ban thung ding. Te kita ki ding sagun baroh ba la thung ka social forestry, la don mano re ba phut ïa katu ki la thung ban sha la la ki lyngkha. Te don sa tang uwei ar hangto sha ki ranap ba kim ïoh shuh ban phut, ki dang don haduh mynta ki la heh bha kitu ki ding. Te katu ka khlaw dei ka Lawkyntang, ka Lawkñia. Hynrei namar ba ma ki ki kwah ban kam ïa lade kita ki Syrling namar ba ki kwah ban die katu ka jaka. Te ki la die lut ki jaka jong kata ka nongrim Sohkhwai baroh ki la die, ki ding Sohping, ding Sohphan, ki ding Bah, ding San baroh, ki ding Shyieng baroh ki la pom lut, la die kontrak lut baroh. Te nangta utu u Rñiai, u Seit Shken, u Rñiai, u Rñiai Kñia, kitu baroh ki la pom lut. Phi la ïohi mynnin ba ym don shuh kitu ki Rñiai, ki la ïap lut, ki la pom. La long kum ka bathang ba pom ka jhum cultivation la long na kumto. Phi la ïohi hi mynnin. Te mano ba pom kitu, dei u Phidis bad ki kur jong u kiba pom bad die lilam ïa utu u Shken, uto u Rñiai, uto u Siej ba la thung ïa i Riewhyndai, ba la thung da ki lai kur lai kpoh, ka Tymban, ka Nongkynum bad ma ngi ki Sylliang ba la thung ri sumar ïa kato. Te ma ngi pat ngi dei kita kiba ap ïa ka kharai, ka palit ba ki ong. Namar kata ki ong ïa ngi ba dei ki palit namar ba ngi ap ïa kata ka khyrdop. Ka khyrdop, ka kharai, ka palit ka don hangto hi. Hajan kato ka khlaw mynnin ka don ka kharai, ba don ka khyrdop, te dei ïa kata ka khyrdop ki khot ka palit. Te kumta ïa ngi kiba ap ïa kata ka khyrdop te ki ong ngi palit. Na ka liang ka jong nga, u Longsan ba la long naduh mynshuwa mynta la dap da ki sawphew. Nga la tip ïa kata ka tynrai halor jong kane ka kam kaba nga la long shi katta. Ngi la shem ym ba ngi ki Longsan ki Mynsan kiba thung ïa kine ki Lyngdoh ki hap hi ka jingpynteng jong ki. Namar kata uei uba long Lyngdoh bad ba la pass na ka District Council bad ka High Court, kata mut ngi u sien la thung ma ki, ym dei ba thung ma ngi. Dei uta u Lyngdoh ba ïoh ïa kata, kata mut na ka liang i Longsan Mynsan ngi hap ïatreilang. Dei na kata ka daw namar mynta ngi pynshisha ka long ba halor jong kane ka kot ka sla ngi ruh la shem la ïaleit hapoh High Court bad la leit ruh hapoh District Council, ngi la ïakynli, ngi ïa pyrthew, ngi la ïa ong ïa ha ki, ong ba kaba dei shisha. Te mynta haduh mynta une u Lyngdoh, u Special, u la long u Lyngdoh bad ngi ruh ngi hap synran ïa u haba u la long Lyngdoh hapoh ka Raid Sohkhwai. Nga long uwei u Longsan jong ki Nongkynum kiba pateng naduh pateng myndai haduh mynta. Nga bad ma ki jingtrei jong nga haduh mynta nga la dap san pateng. Ki pateng mynshuwa ki la ïap saw pateng, te ka wan pateng biang, nga la dap san pateng. Te baroh shi katta ngi la leh ki kam ki jam ban ïalur ïathir ïa kino kino ki kes ba la dep shuwa, ngi Lyngdoh ruh ba la ngat kes la ngi naduh High Court, naduh District Council, ngi ïaleh ryngkat ryngkat, ha? Ngi ïaleh ryngkat ryngkat, ym don ngi ïa te. Hynrei ha ka jingjup ruh dei ba u hi ba rah bapli, namar ba u la leit, u la wan ha ka thong, uba la jup hi ma u ïa ki kes baroh. Te dei u Phyllis te um bit shuh hi ban kam Lyngdoh hi ma u, hynrei um bit shuh, hynrei baroh shi katta ngi bud ïa u, te uba don ha ka bor, ba ïoh ïa ka bor, ngi treilang bad u ryngkat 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 ngi ïatrei. Tang ine ka ktien, khublei shibun.